Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Uba Riki Shulai ubreu MDC ka laban mau pram constituency haka khatwai trek ulber aja panreu ulakan tho teng e bat penpau ka jingbitar yau MLA ka South Shillong uba San Bor Shulai dah ba kenno ba ulasam iki skim MDC sekisnong ba per hapo ka laban mau pram constituency handai wat ikisnong ki bom ha ru hapo ka constituency haka ji kran bagi lap thai kubor uba Riki Shulai ulasai ru ikot kisla kum kisaki ki bawla penhisha ya kani ke jingkeno dah baya thu baya ki kot gisla balamang ya ke skim MDC haki constituency ki bahap hapo ki jakasor ki bala ai dah ke Shillong municipal board ulakan thoru halor ke jingbom le e jakasor ka jilla bat ka khasi health autonomous district council ya ke jing pendrung ya ke skim jang ki MDC ki bahap hapo ki constituency hapo ki jakasor lingba ka Shillong municipal board Ulaong syuk ba persya ya ke skim hendrai ke jing persya jong kalong ba ki skim balamang ya ki MDC jong ki constituency ki bahap apo ki jakasor ling ba ka 15 finance commission la pendung ling ba ka municipal ka bolong kum ke jing pen khen ya ka hok trekam lai lu jong ki autonomous district council bala itu da ka riti sensyar jong gari te kumbo sai mentan layo penon kedui ba fuel chocolate belong executive member belong in charge bentuk ya ka development apa ka KHDC te kumbo play hi di RTO musra ila pensyai halor ka 15 finance scheme ka ba ila ong bakal abet na dong kat kum ka portal limba ka Ikram Swaraj te kai ka ba ngapre ngasko ba ila lajno kadai ka ba ikam mention ya ka issue jong ka urban constituency kabadi ka isu ka bangalara ladu senem balalik ti habas sedang kila kemauhi maria syajid komunong ikman ngalayo yakani ka city ba ka skim kan niat lingba ka municipal ngam skosuk bari gi syajid hi banyada yaka 6 schedule apo ka council te ngasmo ba mla ban pediang ba yangin penlong kum kita third party agency ka bang election scheme lapo ka municipal te ngatrai pin kemauhi dal adap ka session ngalayo ban bu city sei ba preston tensong komi in charge joka DCA department nang tu ngalabuddin ban yakendu yo chief minister ba Sir Conrad Sangma nang tu pat ter ki city ki labud but fly hi hau banai august pede hau snem balalik dan sepuli keniat berkenang ba kan syai bah kamtam mo kene kalong kubor siki pai ba nong song kamtam jong kalaban constituency bakin syai halor kane ka bentah te haka snem arpu sau ho January February artrik ka minutes of the meeting kabala chair de deputy minister balong in charge jong DCA kira sim ya karai ba kane ka scheme kin root no limbaka municipal department te how artrik how arpun riu ban arpun yutrik per nomor ke urban affair department kalap city pat ka council te hatu kopor kila adap kerpat lingba kat ke city ba ki council kin submit di scheme daba counter sign do chief executive member jong ka council bat haju kopor u chief engineer te ndaladat submit yakani ka scheme how January arbor pusan do MDC barim laka khasan laban muprem laai shaka executive committee kilap han municipal ka balai lai polak tingkat namata ke improvement jikinala ki drain and extra kitu kibla ada nang tu te how banai ba banai ba sana pratrik u me bre ka civil ka KHDC civil work proceeding mut ka meeting ka bala penyat dekan ka executive committee ka bamta aka jing yalam jong iba puan ki kan sotu ya ka jing mo le sim mbe banga persya ka scheme pidi ban syai kom ki ba andre ngasno thut bangi haban lek ling ba ka municipal tadi halor ka tu bagai iba wat ka executive committee ru hakani ka proceeding kila pediang bakan nyai ling ba ka municipal tengam ban si ngaya kendu yo ba preston layo ban summit city yo ba kombalang ban mantan yo chief minister
nang ta bre ke baja nga kami respon la ka council ruem la ka office jong DCA in charge ruem la ka chief minister ruem te kalong ke ki ba nga sokya mo te ka ka baja bre ka jaran khat ba how banai August arpunyo trik arpur pusan bre ka ai daka Shillong Municipal Board te adap the school jinglungo habanga nang kren banya penbej ban persya ba ngimong persya ga development re ya kalanti ya juga development bre kipai ba kidi ban syai kani ka autonomous body ngi govern yaldi banya dai ka kendo ka siap ngi govern yaldi banya dai ka riti gedustur ngi govern yaldi ban ngi dai ka khai pateng te kata ka di duty jongi ku MDC bangin ya dai ka kadi kata ka bangale ti Maria yo ka tender notice ka bala penmi deka municipal board nga marmar ngala tho chu CM hatu kopor hau arpo kandai trik August arpo pusan mud arpo nyu trik August ka float tender ka municipal arpo kandai August ngala ada tho chu CM sehingga skuban ai kuble yu CM bola shim ya ka mo ya ka sinjam ka ba ka komiti kala tho chu municipal board banbu in abeyance ya kaneka skim beri karandon ke jing yakren jing penbej handai ka basosi golong ba ka reply la ka municipal Shillong board pade kalong bej ka decline bej ya kaneka tender ban ngin bu in abeyance kaya bej khmat ban proceed ya kaneka skim te kade holai trik September baka municipal kala tho sangi bat kila reject bej marmar tinggal skuban mo house rung lai kublei but ngaskuban pen shai biang nesin baka haka kandai trik September arpo pausan pade kaladon pade ka short duration discussion hapo assembly ka balara di amli beden buram joka nongkrem iba arden kabeliyo berdiscuss ya ka issue tin daladep kataru komdon kono noru ka official initiative la ka council ne ban ong la ka government bakan tho sangane ka council Henry ngasko ba kamdan su kata mo ka jikit kli la kaliang jong ki department ne la kaliang jong ka council ta tenga simno e kane ka kabu pre cai bangal ade hibru bla cha jet ki pai ba ngara da resolution ha ka darbar telang ka bala adet but fi kemau hi kala don ha ka recording jong ka social media jong ki media baro ki bala awan ngasuban ai ku beli ba pila record ya katu but officially ha ka proceeding kala don mangala kren shai bangndi persaya ka skim re meeting ban accepting ya constitutional right jong ka council ngidi ke autonomous body ngidi ban sutu ngimla ban pediang ya ka skim de ka badu pade bahasa dilute pade ka six schedule today halorita ngalayo ban penra ban pensngo ladu dorbar telang hadu mentaru ngampet yo respon tinga kam kren nga kamong issue bari nga ong ba kat kum kecing pensai jong siam ong ba melalui issue ya ka 15 finance mereka 16 finance break saya persang banyakan banyak penbet teh hadu mentasiru nga kam yo jingtho te ka jingon kendu jong ahi ba powel mentasi ka di ba mo ban sushim ka jing pensai na iba bali ikam pensai halor ka urban MDC scheme bari ki pai ba kimut bakal abek kumbala pensai ma kilabun ki bersongru ki bala tho proposal songa te ka yang mangan jubab wiwi te karau ngamban si banganon kendu halor kata ngako bensu pensai pi ya ka history kendiat ba pintim ka autonomous body kala itu de constitution lalu uslim ka kendai spa san po hendrai ka basosi baka scheme kamawan menta pare banyan batai pi ba pinsai hamtam ki bai ba ka 11 finance ka 12 finance ka 13 finance ka 1 lapo ka finance ministry shaka district council affair department that is council affair department kisa asya ka council but ni lingbang ka engineering wing jo ka council ni sa pen rekam ya kaneka scheme ba ni implement ya kaneka scheme kalau very simple ba ka ministry hi ka burom ya ka six schedule but kaya de kalati ka babet haka 15 finance pre kadon ka jingkta bari ka finance ministry ka shim suggestion na ka panchayat ministry bari babuni hapo India ka trekam be ka panchayat but kiyaj be ki municipal ward election te jaj bangi don tang shpotli ki ADC te ka amra khamdan ka jingshai ka ministry te ka ministry ka panchayat ministry kala ai suggestion shaka finance ministry bari ban root no lingba ka panchayat
Ministry, Panchayati Raj Ministry. Bar hatu kopor yaka hatu kopor yaka antai, bar yaka tait yaka antai lawan ra lagi baka lingba ka Panchayati Raj Ministry yaka tait pre lawan ra laka Jal Shakti Ministry. Te hangta pinchai ba ngila sha bypass ladu ke ministry hi bari kampu shu yangi kum ka autonomous body indle radu yangi lingba ka taka ministry te ka jingker pat chunga shaka government sha em bat chaboro ki ba dehi ba mo song hapo ka dis council lingba ka jingjit jong pai ba kadai ba nim persai ka scheme dei bangin yo ya kata ka scheme dagalenti ka babet te ka jingker pat kalong ba in pensai ke ministry ba hangning im function deki municipal body ki ULB baki ong urban local body but rural body kin sotu ba kane finance ministry kalong shai ki phai kane ke scheme bakin ai ki scheme ki ber ki ba longkong san kumya ka municipal area temata ki rural body temut halor kata ki yo scheme teking jaj bangi ngim dan ngim function daga municipal ni function daga 6 schedule lingba ki darbar senang te yangi ki pha lingba ka DCA department handai haka how 15 finance ka jam tu te ke ek bakta tamingi ke de how banai arpo pusau ko mangala keren menne bakawan no kane ka digitization ka jingmut jo ka sarkar pedeng long bani digitize no ya barokhai takada ka hablong online te ka sami kane ka e-gram swaraj portal kembala penchai em te lingba kane ka portal ni hala ban apply kane scheme te ke baja mentada pilih hanya portal gini kini scheme na mentaki rural local body timut haka tu ka portal pawe tangki villages tendaki wan yaki konsulsi ke kumyangi ki bahab hasar ngingim pau so kanya ki villages yangi ka pau no pade hapo ka municipal beringi pau kum ki ward te kum konsulsi jonga ka kadi ka ward 21 22 23 24 25 bar ka bakham so phala shu ba wat kani ka council kani ka bangisong menta sub committee kani ka council hi berkoi kani ka premises ka haba po ka urban constituency badang hab ngathari kani ka di ward 24 25 dang ambakala what ndakawan ka scheme ka bathamai ru hangnim laban punon kam siting karo kumbalong yangi ki MDC hapo ka urban area kalong sisa ka ek ka ba ka sya dilute ka schedule ba kala kata yangi sibun hadu kata taba mentangi mla ban punon kam syu ya kani ka kadang ka ba kikot ya ka autonomous body jadi halor kata kumnong mikmat kumnong yalam basimkhya banyada lingba ka khani ka bandriu ngakwa ba ngin priang kanono ka development ndai de kalenti ka babai bari kumbangala ban menne kharkandai spasan poar ka constitution of india kala itu yangi andai ya ka panchayati raj kadang di tangka experimental ladu kharkandai spasan ponyo kidang recognize ya ka lingba ka 70 foot constitution amendment but how kandai spa kandai poar sa itu ya ka panchayat ministry lingba ka constitution te fisusu ba ka municipal ru how kandai spa kandai poar hi lingba ka 73rd amendment constitution amendment kisa itu ya ki kar constitution hindri yangi la itu ladu kandai spa san poar kumbangi layo ya ka dis council te kadai ka kata ka kamram ka jungi bangin yada ya kane ka lat ka ba ni don hang ne ban syakri kum kita ki MDC te kadi kata halor kata bangalawan man pendu yo ba powel UEM bat ngalayo ban pensai sei mairu ila suthu ila kamsai ba menta ka 16 finance ling imdeshu bat ong bangin priang naka panchayati raj ministry ne la ka jal sakti ringin tho sa government bat sa ministry ba ndalong bakin rut biang yang kum ki por mensha lingba ki teki system ka ba la finance ministry sa DCA shagi te da kadon kam hi ban digitize ngila ban song ba ka government ba council ngila ban pri kanono kalat kalenti ban wanra ya kata digital portal ka ba day specific da ka ba burom ya ka schedule te ngathai ki paiba khamtam jo kalaban kin shai ba ka scheme hi jongka dis council kadai bawan kumne kumbangala pensai te ngimdan kamban kuslai hindre ni banbu akhmat chai ka jai benriu panginya da ya kan ka khani ka benriu khamtam phi hi ki jingja ki baja manta pai kumanta hagaru hilsu ka jingja kadai halor ki ek amendment ki balong kongsan hadu katata banya da yang ki ripat
ni kami simkia ban pun ulong yaki tengasko bahkan ni kapor in ban lingba jongpi ya ka executive committee ban ka sarkar kumju to sim lem ya kan kalat committee ban simkia kanang ba kaneka khnit ka bandriu ka baya dai ni la du mutsa adu menta kanong sisa ka ban aibor. Number 4, the payment of the bill will be made after the work have been completed to the satisfaction of the undersigned. Temut pensyai kadai municipal. Number 5, no materials machineries will be supplied from this office. Number 6, the work value is 30 lakh rupees. Mut kadai tek kat kum gane ka work order ka bala pha daka council bala countersign daka do UCM bat ka kane kat bala countersign do UCM but chief engineer of council kani kalong syai be kani ka scheme be kani be ladu por jong MDC barem kabla counter sign ba kabla ayat be wala ka tu gajing persaro khamyai kala ayat be kani ka tender layo no unebri de hangne la tho baka scheme kala de be ka municipal board ka ban penyat kamandri le piyai kat kum kani ka proceeding jong arah hajar pusa la tho syai ba ka rai jong ka tu committee kadi bangin constitute ya ka committee khnang baken chim rai halor kine khnang ban penbet ya kani ka issue Henry ladu ka committee kamdon ka official kanu kanor ban ya kendu beringal ada buat jingtip lapo ka office jong ka KHDC jong municipal ru Henry instead kila bypass route nadong hadong bat hangneru la tho syai improvement of footpath and drain under Laban Maprem constituency Henry la implement pada deka municipal board peniba ka bor jong ka schedule kala sa dayud no hagajnya nanti bakila proses ban pendrut no lapo ka municipal tika bakham phla tam susu kalong ba kane ka scheme ka bala orlot yonu briu basa nang thmai kontraktor lasam pada do amele jong kalaban South Silong Mencisngi ulakot iki dorbar senong ki badan kerteng hangne lasam pada do MLA kapan lingo yang adu kata ta bakane ka scheme la ai show uni kontraktor andre ki dorbar senong pada ki la sakot ban ai kani ka scheme lingbau MLA yo kalaban kabakam phala susu kane ka scheme kabala ai ka municipal hakerteng jung ne briu Katkum ka work order kidai kini original scheme amount 100 lakh tingkar hakanor kom kila revise sekene shakishnong bide ki ai hakador lai lakh 100,000 tingkar haru khandai 15,000 ka differences to dakidai baki or GST ru kimdai ban or kidai ban ai lai 100 lakh shakishnong kashnong bide kan sa ai ka GST kar ka bade lalor kene ka scheme ba company yang kamdai bangim ko ai ka scheme kadi ka bangi sha pendu ka hok jong ka constitution lingba ka schedule ya ka constitutional right jongi handai ka bakham so si bar ka basa kham so fair ka longba kane ka scheme la sam do MLA jong kalaban but hajo ko por kila lengo sakini ki dor snong ki bamhap hapo ka constituency jongi kata gadi ka nong sopo bar ka mau ba ngalayo on kren yo rong ba snong jong ka mau ba kham chipang mentan wong ngiru ngila lengo kan ka jongki kadi ka scheme alak siteng lasam pada do MLA hakador silak khandai 4,000 laya pen rupo 1,000 tikani kalong ke ka bang amban si beri kaladi kamat ka bang alara lo besang amban si bang habanon ban pensai khanang bang anum sya keno pade la sayo sya ong pade ba ka scheme kayat bai ka jing persha jonga kamlong ka ba biang ngri kane kade ka jing persha jonga la kaliang ka jonga tane kamdei bang akan tho simet yene no ngri ngayat kat kum kini ki dokumen ki ba layo la ka municipal ban la ki dorbar snong kane ka city la ai dorbar snong kane ka city bala ai la ka dorbar snong yana kane ka list ka bala ai di MLA shaki dorbar snong la already himai kini ki scheme te ka jikli kalong ka kumno ka scheme la ai one briu handai la sam pade do MLA temur ka manipulation kalau rong haru kata te bila suthu ba bale nga persai kane ka scheme badi ngat setting kum kini kin ki jingja kadi kini ka hok jong ka council kahok jang ka schedule kernet ka bandriu baka sa dilute no kadi hakane ka rukom kan kini ki manipulation bat ka basosi kolong ba yo dorbar snong ro la saya lam bakala bari dorbar snong umtip ya kani ka original amount kan pun ngada puli kanang bakinum bakala kani ka scheme ka bala tho kumju
List proposal development scheme project out of ULB United Grant 2021 first installment under 15 Finance Commission. Number 1, improvement of community hall at Nong Sopo Moprem. Number 2, improvement of footpath drain Nong Sopo Moprem. Number 3, Lom Chatsngi. Number 4, Riat Laban, Lumparing, Laban. Langta Laban, Mauba, Lom Chatsngi, Laban Biang, Mo. Kani ke scheme kabala countersign do engineer but chief engineer. Handai kani ke scheme basam but kidol barsnong pej. Ngan su ainuk sa tang arlai teli. Improvement of community hall at Nong Sopo. Ka original amount ka bau kontraktor yo ka di saulak. Ka amount ka ba aish ki dorbar sunong pare lai lak 100,000. Improvement of footpath drain enong sopo biang arlak tingka ka ba ai pare ka dorbar sunong silak sanpo 1,000. Kumta terter borok haj kidon kijing revise hi manuang amtip ek authority kan shimnya kan ka action but ndala revise kan ka scheme ka balai phulak kala long tang arpo arlak prapo hajar. But ka differences kala long hadu nyolak arpo hajar. Tidak dei ba hab GST ru kam dei ka kamram jong kita ki basam scheme khamtam kumuta kontraktor balayo ya kane bon didok ya kane scheme but habano rukom une kontraktor ula shim ya kane scheme lingba ki kot kisla ki jong u habano rukom bare ula sam bare lingba ka Syuki jong ameli hapo sekretariat mencisni daga bokot ikini dorbar sunong boro. Kadi kane ka manipulation ga banga ting banga shifting ba ke ka banja kalau ke cumi. Ke ka banja ka rules ke ka banja hapo kithan ki baper. Kidi hi ki ba ni mishim ke cikya. Terau ngapersha ladu basdang banga num pediang daleleru ya kane ka scheme dakim ai da hok da kalenti ka babek daka baburam ya ka 6 schedule nganum pediang ya kene scheme daki monra da kalenti ka ba snotho lang markeliang tinga ko aban kerpat hakani kapur bangam persha simet yanaino ngam kentho yanaino handai ngapen shai tik katkum gini ki documentation barkila ya sakhi pajba lado kasngi ka banga job ka session ka meningkong ter ngala kren ka sithi hoba haki boro kila dan kini ki sithi pet mlasho ban nganjer kawi ru kini ki ke banga ko aban panchayam taski but kadi ka stand ka jonga ba ngam pediang ya ka development daka ba sacrifice ya ka jet ben riu lajong kini ki jing panchai ki jonga ngakermen baki pajba mentasking kin shai but ke ka ba kiwe ki lale ya ka bomdei ka song haka department but kabasutunan kalau ngalapet sko si ba powel yang marmar kit satho na chaka municipal ba kumno bikin manipulate ya kaneka scheme da kiladep ban bypass ni halor sekane ka manipulation kontraktor yo Mr. A dami kontraktor da pisyo ongno nong sam scheme pada Mr. B kibadai pada ki victim kidarwasnong pani bangim burom ya ka ba long shot man shwala bu ni tetang dikne ki kentin ngako apan chai baro scheme yung ba sam America scheme MPC scheme kane bangala ka puli nga pi ne sim sondore kane be pin num ya bakala kane be mungkin scheme do one dari kane ka scheme ba la pha da ka council da der countersign chatai kiong bakin siap bet lang lingba kat committee balaja haw arajar pusau bacer do deputy chief minister bakin form ka committee khnang berpenbet bakumnon root ikan scheme rei ki poi pre sakata karai bakin root be lingba ka municipal yaki urban constituency mut south ki constituency kumbala ami git kiles pilai tika ba kaba ngala persha bangala yang stand ka pi laduk kasnem ka belalai andre ki ka baca menchisni pada ka mencim tuyo sha ka ba iba poel penchai kam kren halor ka urban kabar pada menchisni pada ki dorbarsnong kila phun yang ba kila adap ka jinglungo alai dorbarsnong kila phun yang kita ada ka jinglungo ba kila sen yang akan ka copy ba IUMLE but la sam do MLE jong kala ban ban yakni ka scheme ka ba yo kontraktor do bala po not mai tinga kerpat yo kontraktor ba unum dei bende nen ri kan unngat aka apot ka ba Had a long day, feeling drained?
Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys. Party time.